kata masa le niam le rukom rong khli ka balai sing lenter balale daki nong shong shnong jong ka shnong nong talang kalakut no ha ka singi ublei hanong talang lapan long ye kani da ka kurpo snam da ka bai trelang bat karat nong talang laraki kerpang ye kata masa rong khli mentau snam halor ka buram kat kum ki dak kishin bat pakan jamin sim jong khla da ka bapin kan mau yo khla bamenchua klem da pendan kam yo umrat ubashisha Kekerteng jong kani kata masa kabade ka jingring lang ya ka rong bat ukhli lani khla kapen paw ka jinglong ba arjing mot jongka ka jing penyasuk nakada bala penya bakla yu khla bat ka jing rakhi ya jinge dei ba kan jam sim jong ka jat benriu bat ka mei mariang urang ba shnong ubade irukhot jong ka kurling do raj ubat ya ka kam penya chnong bat kam nong ya lam nyam ka jingmut jong la nga niam le rong khli hanong talang ka de halor ka jingkhin jong ni yaw khla ku we na ki goddess figure mo ta ki por ba men chua kat kum ka jingit jong ni la da bakla ban penyap ni man mensau yo khla yap no te ngin hap pendep ikan ga niam mar dangim la ban pendep ikan niam kan hap ka sitam ka saja aying hasem ka pang ka sitam dan takadaw kat kum ka niam dustur ka pi dustur jong ni tengi hap pendep ikan niam te kadon gading sngot thol bakla le seba ni penyap moh part of hunting rai kam de kumta ni sim ya ka kum gading bakla te hirisha kat kum ka ding sngot thol jangi kane ga yarap ban khanglat ban penyap ya khla namar phimla ban penyap kat kum kamon jang phi namar sim bala penyap hap pendep ikan niam bat kane ga niam ga de ga ba ban le namar tai i ka jing bun kam ka jing lot ka jing sep bidai bat kaniam bat kena kita ni sedang dak apa hangpor bamenswa ni ong bangi perung khla namar ni perung sisa yok khla bal penyap nang hendrei mentau snempat ila adap no kat kum gajing kwa jang ka ain te nim le sukum ta hendrei ni su le tang symbolic prayer dak penrung ya ko khendeu ka bale seu tau member khot jang kor jang ni la le baklah por bamenswa penyap te kenang ban pendapat kenyam ni sim tang tua kendau te ni perung nak support senang ban pendap kenyam te sengi ba arpat kedai kijing sat masti hayung keni jang ukur hadin pada kai jing sat masti hayung jang longdo te hadin kat pada ngi le yalam sa ketika klong sep sengi te hang te ro ya sat masti te ni penkut pat kenyam ha ta klong mi sengi sakal yang mi sengi jang senang sibit pat menmit kadon ka jingelum na munta ki kinthei the samra jongi batin pen i gi sap ipong dan tip kum ka kelang dan ke traditional dance de ki nang sang senang gi bang don kanyam terai ki asim munta barok kinthei le niam man ka bajok ke jingjok ko nang kong to ro chikat tu ki por ke jing le niam to man ka da penyap i do khla ra i do khla hande ka kam balai ka por họ is nhau thôi cái niệm bảo ban chua ban như cái anh hành rây cam ki bro của em srub vào anh từ đó perchang ki u pen tham me dan ne ide yusuk i wato u blai la ye wa ngai bro u dengai u wa cái ni cái rong klan ne sni man ka job ya kata masa rong khli la jukhen bagade ka wei ne kiriti ki dustur jongkara nong talang ya kata masa rong khli ka bakhadu e la penlong house nam 8000 khat pat mentapat house nam 8000 arpusan ha kabaka kurpo snam pat kara nong talang kilala ban pinki imbiang sashi sien ya kani kata masa katkum kariti dustur ha kani kata masa di banwan ra yu khla balayap shapo ashnong na ka benta ban pini pat ba bat ban le ya ka shat ka kemen bat ka le nyam le rukom ha kani kata masa mentau snam la pan pawi gi jing rakhi balai phaujan ki rukom shat tan rai bat ki jingat pat ba bala penshong nongrem katkum ki dak kishin jong ka dur khla kabala pin pau shai ka jingkala na ka kambe amrat shaka kamya dai ki mrat ki mreng ki program kum ka tade bom ka bamut ban se ki singi dha ka pasti ka bade ka jingshat ki khlawat bat ka kalang ka bade ka shat tan rai ka pin pau shai ka jing riu spa ka riti dustur jong ka nikšnong ki kinrem ki lindan ki bala sakhi ka ni ka jing rakhi ki kinthup yau MLA ka ni ka than uba lakaman rambui u MLA ka jowai uba wailat miki shilla u deputy commissioner ka East Khasi Hills district
u subdivision officer udaloi ilaka jawai bat president Kasin Raj jawai